Te hangne pat ngin ïa peit ba burup jong u mad u Cristiano Ronaldo ryngkat bad u Lionel Messi. Te paralok, shuwa ba ngin sdang ïa kane ka video, nga kyrpad ïa phi ba phin like bad subscribe ïa kane ka channel. Te ha kane ka video pat ngin ïa peit ruh shaphang jong u Lionel Messi ryngkat bad u Cristiano Ronaldo. Bad ha kajuh ka por nga ngeit ruh ba baroh ki riewieid football ha ka liang ka pyrthei ki la tip ruh ïa u Cristiano Ronaldo ryngkat bad u Lionel Messi kum ki legend lane ki player kiba triem bha ha ka jingïalehkai football ha kane ka pyrthei. Te kumta ha kane ka FIFA World Cup ba la dep, te kane ka la pynlong ruh ïa baroh arngut ba kin jah ummat ha madan. Namar ba la ong ba kane ka la dei ruh ka last World Cup na ka bynta jong u Cristiano Ronaldo ryngkat bad u Lionel Messi. Te kumta ngi la tip ruh ba u Cristiano Ronaldo u long ruh u nongïalam jong ka Portugal ha kane ka FIFA World Cup ba la dep. Hynrei ha ka jingïalam jong u Cristiano Ronaldo ryngkat bad ki player jong Portugal kiba triem ba triem, te kumta ha kaba khadduh kim lah ban pynliem ïa ka Spain ha ka round 16. Te kumta ka ri Portugal tang ka round 16 ka la hap ban shong jait noh na kane ka FIFA World Cup mynta u snem 2026. Bad ha kajuh ka por ngin ïa peit ruh shaphang jong u Lionel Messi. Bad nga ngeit ba baroh ki riewieid football ha ka liang pyrthei ki la tip ba u Lionel Messi u long ruh u captain lane u nongïalam jong ka ri Argentina. Te kumta ha kane ka FIFA World Cup mynta u snem 2026, te kumta u Lionel Messi ha ka jingïalam jong u, te kumta u la lah ruh ban ïalam ïa ka ri Argentina haduh ka final. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ynda la poi ha ka final pat, ka ri Argentina kam lah satia ban pynliem ïa ka Spain, te kumta ka Spain ka la long ruh ka ri kaba champion mynta u snem 2026. Te hangne pat kaba sngewsih ka long ba next World Cup u Cristiano Ronaldo ryngkat bad u Lionel Messi kin ym ïoh shuh ban ïalam ïa ka ri jong ki. Te kumta kane ka la pyndiew bha ïa ki fan ryngkat bad baroh ki riewieid football ha ka liang ka pyrthei. Namar ba baroh ngi la tip ba u Cristiano Ronaldo ryngkat bad u Lionel Messi ki long ruh ki legend ha ka football ha kane ka pyrthei. Te paralok, lada phi nang thymmai ha kane ka YouTube channel, nga kyrpad ïa phi phin like bad subscribe na kane ka channel.